kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kasamla Wanri Pyngrope, kabadai kepuran kena ke Phlim kendailat, kalapan pau ya kejeng sekemen, bakal yok manra ya kusnam Best Actress, na kaprak Cine Award, kebaju ai kusnam, halor ki kam ak Phlim, haki jela, jokadong, chatai lambingi. Kena kejeng penpau jong kena kasamla Wanri, kalalong haden bakal lait menshim ya kusnam, hakalai photorik kalalang kot arjar puai, haskul ba USTM kebadan hakana para, markhab bat kejela asam. Habe kena nusan Hima samla Wanri kelapan pau ba kane kejing job jangka kadai namar ba nadu ba ki shooting je ke Phlim kendailat kalong sya ke ba berbajawat namar ki shooting pemenmet ba kila menpendap Haduh saw ba jem step kumta kai kublai kerpang yakmi kepa ke baju kersan ya I manla kapor berkumjuru yo producer balamenti ya ka Haduh menayo ya kane ke kusnam. Kublai sibuni pi barok ki pajba ki baju kersan ya ka channel ke jongi unong san Hima. Berkerpangnya pi ki pajba ki baju kersan ya ki Phlim kasi. Kadai lang ba ka jing kersan shwa jong pi ki pajba. Ya ka oi ka Phlim kasi, ka Phlim kendailat ka ba da penmi house nam araja rapeu habiju sinema. Ha ka ba barok ki pajba kila ajing kersan ha bala pen I ka Phlim hapo biju sinema. Kadai ka jing kersan jong pi kalau urlong biang samanta ka kanti. Ka ba kanai ka Phlim kendailat ha ba ka lait punya kun ya kanai ka award ke ba ai kerteng prak Cine Award. Kabala penlong nak prak news naguhati. Kabala long haka live photorik kala langkot archat puai. Bar kalong sya kubur kebastenat. Ya kalong ya kajik menriu jongi. Walang ide kajik menriu pait habang ini jor berkajela asam kam tamlei idan tang kubak khatsan kan rulak. Ada yang compare berkajela asam. Kam tam gi asamis kidan kumba arklur tam kajik menriu jongi. Tenrai walang ide kajik menriu kubarit. Bisa kemen patba. Lengbai ni samla jongi samla Wanri Pyngrope. Ila warat 6 ya kajip menriu jongi bala yo menkur ya kena award Best Actress na po not is broke away tingila yo ya ka award bat layo man sim ya kena award haka live photorik hapo ka USTM haka balong hapo kana para wala pa nagajing bunkam ba ilawan naguhati hanray nam taban yo jing tip ban ajing tip ya pik pajba nilawan be manta kasngi ban ya kendo I ban ya kran wat I kumno isngeu habala yo ya kena award ta kublai bun ya kapor ka jong pi ni ko ban ya kan bat pi kumno pisngeu haba piyo ya kan ka award ka bola ra Shai ka jemri jungi badla kentiru ya ka Phlim kasi nang ne shakaman te kublai bun ya piru ba section te ya ka menta te ngam pat nang batai mo ba ngas ngau kumno ndre nga shus ngau kumen ngas ngau sarang mo ba namar ba ngadai ba ngami khamat na ka jella jungi te ngas ngau ru ba ngas ngau sarang ba ngalayo ban penyo ya kata kanam ken pi jumudor ba pi yo ya kan ka award ha ka jing im ka jong pi ngas ju pos new hi mun sha ban yo te ha leng ba ka jing tres tom ma mun ta pa de kala long basisha ken te ha kan ka Phlim kendailat ngi ha ka biju sinema ha macam senam kila plat kila kersan ha ki bregro te pidan jikerman ba mormatali pi ha kun baru ki jalan yes kam tam lagi jela asam ke bala bun ba ki Phlim ke bala penmi de kumno pila banyak kun bat ki wei pat ki Phlim bala pau ma kum ke jela asam kata te dai tang da ka jing tres tom hi te kumban ong banado ba ngisdang ban shoot e kani ka Phlim nado pas dang hi mong ila ya tres tom kam dai ka pakaya ngi long hapo yaw ngi shoot hapo PB hapo kendailat ngi shoot nado men step hado damit teng ka poy hado sabu je men step ru te leng ba ka jing tres tom hi la ban jam Wanri ajak Wanri bentar ajak Wanri yang ni. Thank you so much, thank you couple, thank you so much. Ebar aku tipi batai kendiat Jepangga ya kan ka mapiyo yang award ti mono bayam dan tipi pila ban poyan ne ka dan
Kajing lam lenti te kadai jong I producer but I director jong I hi ba commander sang pliang. Te dailing ba jong I hi lang ba I smart ma ban thap ekanika award tengi o jet hang tu. Te ki sajet kan ki naki Assam kan ki sajet jing shang I sha nominate ya kanika film kendai la ni sha nominate best film, best director and best female actor. Tapi piyo ya ka best yo ne. Hang ni kayo ya ka best female actor kan. Ti pila bani thu yang ki ong kumno na te ki ba penyai kam tam le mo na po jela Assam. Ha. Ki ong kumno ya pi ka ke jing pan pa ko jong pi ba piyo kena awan. Nga klam yo than banyak keren tamba kia kemen kia wan hi banya ai kuplay. Ha. Ti pisu pi thu yang ni ha ba pi shem ya awat ki beri ki ba pau. Ki bla wan ha ne ka ba ki ai awat. Ki napo Bollywood I wan I Malaika Arora. Te ki bon hi napo Assam ru ki actress but ki aktor ki bapau nam ki wan napo Nagaland. Na baro hi ki state na North East ki wan. Ti nor ka khnela ka ba pila yo ka best aktor mo na ki. Pila ang batay kanya piyo jing tip mano ba ki bala yo awat ha ka tikas ni. Kalong ko basam rikin ray kata kajing kemen bat kajing song shit mo marsen yo hi ka awat te ngala klet ngala klet no mano bayo ngam kan mau show tamba kan mau tamba ki ka best film te ki yo na Nagaland. Ti mano balik senran pi ha terus ngi ba pili chim ka awat. I let senran I director, producer I ba commander sang pliang te I Kiki Garrett. Nang ta I let I phira dot rong I badairu I aktor ha kanika film bat kumjuri golden check. Ti pi batai pang ka khandai lat. Ki bru ki hawala ikan pang khandai lat ki ketik ba kamen sim. Bara haba ki pej ha bijuru dak ba full. Ki batai kai ka pelong ki pej ba kin wan ba ya ka film chu pi. Ki dan ayu ha ta ka film khandai lat. Batai ngi. Ngatharai kadai ka kerteng hi tharai ba pen wan shwa ki breu ma bakin wan kwa ban wan pej ni film nan baki kwa sha ki breu ru ma wan tip ba jayu hang ta khandai lat. Te dakil awan pada te ki I kan ba kumno ki ak ki ting shop ki puran mo hakatuka film te ka sa sapriang kan ka khana ba ka itnat ten haka singi ba bot pada la nang bon shosho kan. Ti ya kan ka khnailat pi pidan jitmun em pila bani thu yang pi mar macam sinem pila pen I khnailat kawanon COVID-19. Hai. Dan jitmun em pen I biang ni biju haba mata pila yo ni ka. Haba ngi la yakren bat I director jungi menen te ong ba I ba commander sang pliang te ong hi ba I thmu ban pen I bang yakan ni ka film how much. Hai. Ti pidan jikerman ke jing kerpat ke jung pi ba namar yul ese ki don ki ba la yo iru ne dan pampat yu iru namar ba hatu ko puar ka don ka hori hura ba ha. Hai. Tapi pen I biang ke jing kerpat ke jung pi. Kajing kerpat jonga hi na baro ki pat ba kalong ba bakin kersan yang mo ki nong ak film te da ka bawan ken chapo cinema hall ban wan pet ki film te ngakwa ban ai kuplay ru ba kuplay shibon ni phi baro namar ba phila ai kajing kersan namar ba man ba pen I ka film ka wan ri hura ban tang ba phi bo bet ken kata kajing kersan ba phi wan pen te nga kumju hi nga kermen ru ba ladangi open I yang ka ni ka film how much te ba penyawan ken. Mentangin payang sakane ka award. Sakane ka award filap ni thu ka long kumno ka piyu ban ni kane ka award ka khian ka sting. Ka khia nga ban atlik ti mentang. Ban bat lang tip lang na. Ha sha. Pe kane ka award ka ba. Kane ka di kanam. Jong ka jai ban riu. Ngimla ban tip ba. Kane ka di tang ka award. Henry kanong ka kubar ka burom. Kane ka burom ya ka jong jai ban riu jong ni nomor ba. Ni de jang ber pat. Tingit kamba. Lang ba ka jing yo award ka jong pi. I mean simi pik ba pina kersan film kasi but ya piru ki tu ki parlok jongi ki ba up film producer ki director ba film dai bandu jikerman masin kasmi pisa yo ya kan ka award mo yo tu bat biang system to ka kubar pi mata ya ki pat ba mata nomor ba te ka kubar jonga ya ki kena samlahi menta kalong ba wujudan mo kata ka jing snow ba kadai ka film khasi ngi le ran ban ak ne ngi le ran ban simbenta te ka jing kerpat jonga kan long ba mi ben wuju le ran but leng ba ka jing trish tom hi phinyo e kana
penyo ya ke jing job ro. Ni to ga yula se kan ke Phlim khela ka atrak to ka jing roi ro. Ti phi batai khan spang to ka jing roi na ki bru bilik picnic. Ki la ja tho wan bat nga wan sa kan dela ti kemut ti pada pisat na mila de ba ton jing tho na bilik picnic ne pilit yang so ba khilap na mila de ba ki bru kisat jing roipi. Ngalap hi namar ba hayeng menhakini ki por menhakini ki skima por bakman por semua bahatingi ni ju yatem hi hayeng ru haki yang bahayeng ru idang yatem tegi bahayeng li tang sulit mga hayeng jongki ki long ba lawan aktris khandai la tem na da to jing rai teki phasat mo te nga dan ru ki por ba ngal ngi ka chane sto te ngi marsin I yang ki brio ki la tem ba da ta kali te ngas ku sarong hele ai komli shibon ya baro te kamut ba ba ki kan mo pi tam jing roi khandai la ti chan na mila de ba bidan hayeng Tapi bagi beri kisah itu aja pidon itu mesti bawa shat mah. Hoi ngaju shat hi ngashat ke jingrai jong khandai lat ngashat ke jingrai jing em namar bangi la ya practice ngi la ya shat te Haduh mentaru ngi dang ya shat hi dang ya sultanat ban shat. Tu dan blok ba pinang la susu ban shat ba ngi kerman ba pinang pinmi susu ki Phlim ki ba pertemuan ni ba la ba ka jing shat. Ni pen kendek mesiam jonga. Ngi kwa banyak tu pi nomor ba kakam Phlim kam deh kam ke besok keteng hawan miat ni hab kimel step pila banyak tu yang ni ke don ke jing but yano pi ai ke jing borom ya pi ba pi yo ikne ka awat Ha kani ka por hi nga kwa ban ai khublei kerpang ngai mai pa namar ba kam dei re ka besok e ka kan thai brio ma ban wan yeng sau bu jem step lai bu jem step I wan bo I wan sha ba commander tamba kata ka jing shania ba I don I mai pa nga ma tengah ban ai khublei namar ba ngaru nga pe met re I mai ru nga tharai hakapor ba shoot mangai ka khandai la iklam thia iparu iklam thia I ab ki ab mo kiling ahi te kumta hi te nga kwa ban ong kin ki me paru baro ka ri jungi baken ken ladaki I baki khon ki dan la kata ka sapte baken kentiu ken support ki ma ti sa ka we kdiap lo marba ka kini ki sngi ngi ha Facebook na YouTube dangi plat kini ki Phlim kasi ki kan ban ki Phlim kasi ba kimlong ta ti ka kubor ba pin Shai hang ne nam tagi to ki Phlim ki paj ba ki bang su iklam kasi begitu baju kersan ki Phlim kasi te ya kata te ngamla mo ban ong e namar ba ki brio hi ki don lala ka jong ka jing sngo te dan teng ba dan ki brio ki ban ong ban I phi bha brio bha ka tu ka jing rai re dan teng bakin ong ba I phi ima bha I si bha ka jing rai te long baro ki brio ki dan lala ka jing sngo ken te ya kata te ngamla ban ong te to koblesh bon ya ka por ka jong Phlim khublei shibon ya phi ru ba section koblesh bon ya ka nam ka jong Phlim ba pila tristom te kumtung la yo ban ekran bat I samla jungi samla Wanri Pyngrope te kan no ka jing sunat ka jing pau jong I ba ila yo ini ka khusnam ke dai ba ilong ba ka jing tristom ke jing ai men sim na kong e dai I me ipa jong I kan ma jing ai men sim jong kimi pa tara inum la ban mi tang na yeng abar ro tian rai dir ba jing kersan ke jong kimi pa kapelong iru ban yo ekne awat tian ba ka jing kersan kimi pa kamraan ban ya kanam ke boron ila ka jong ke jela bat bangina kan tiu shu ya ki Phlim kasi kadang ba ka Phlim kasi an penne pensa ya ka tiu dustor an penne ro kam tam ya ketin lada kam tam ka ketin nim itu shu kam tam lai kan ke jela jong ni la khle ban reu tinis kam balang ba ki Phlim kasi kan pen itu ya ke jeng kerpang jong ni te kan ka por na kaliang jong yu no san Hima ro ni ai ka kublai kerpang pi samla Wanri ba pila yo kena awat but kerpang pi ka baro ba pe kena ke channel jungi dang ye kersan ye aktris jungi abai pen mi kena no ka jingwai hawar mi kena ka Phlim nang ye kersan ba ila banang ak kam haju shu namata balkin tewe ye Phlim kasi te kublai shibon kublai chia charngu kisig dupat ha ko ka